Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Hakashipho terek mentau bena jeliu arhajar arpho. Kakasi Students Union nong Cloud Circle ringkat ke jintrelang berkedor basnong thangmau lem ber ke KSU thangmau unit. Kila sam de ki marbam shiki support li kilong yeng jong kasnong thangmau ke bahap apo West Castles District. Nakaliang jong sodar kasnong thangmau uba trilang lingdo ula penpau ke jingsngungu ia ke jingklo jong ke KSU ban keneri kini kila jingeram shiki long yeng ki badan kam hakani kasnong bar ula aru ka jingkar khu kerdo bakaseng kan nangla susho bantrei nakamenta ka bhakamiat jong ka jai benreu uni usordar ula yathuru ba kani kadai ka sien ka balai bakasnong kanyo bansa marbam shakipai ba jong kani kasnong bat menta ka kanti la ai jingkar san lang pat da ka KSU hagani ka sngi la sakhi lang ru ya kani ka jingsa marbam da u president jong ka KSU nong Cloud Circle usamla rangshai rentatiang u education secretary usamla lotkal dinal maublei Kentop ru ye kinoi lam bagi dekat jangka KSU thangmau unit nalor kinong kit kamsnong bat ki pajba ki balayo pedang ye kini ki jingerap nagaliang jengi kungka KSU no Cloud Circle rangkat ka unit ngi po snong thangmau ngi penpau ka jing sungkumen na kamta ke ga bangi la ban pendap haduk gani ka por go menta na ka benta kajing no senyang lem na gamanta ki nong song snong hang ne snong thangmau ngapan power kajing sngo ngu kendiat na gamanta ki nong elam snong ni sordar kumjore ki dekat jong ka executive jong snong bat borok ki pajba nong song snong ki ba sa ba song ni ipan pau kajing sngo komen ba ki lasha na gamanta pani trelang rekat bangi na gamanta ki jing dong kam jong ki pajba ban sam kat ka bangila na gamanta kijing don kam jong ki pajbai ki baron kam ki jingarap hang ne po snong ngi penpauru kendiat aga beide bat ki babun ki kam ki bangi tre na galyang jongi kung ka circle wat kadang de kasen ka banukong ne snong ka bangi no ki jingarap na do ni kisnam ki baladat im sum palayo lap kendiar ru na gamanta manirap lemi kat ka bangila Ndai gani kasen ke banungkong ke bangile persang na ke bantaban le ke babahatam kat bangila na laga jong na lai jong ibor ibaret kum sarkil hi brokowe ai ku belai ru ki pramembar ke baye don lang ke baye wan lang isran lang ni sngi na ke bantaban le ke ni ke banta juru kumanga ong meni na ke banta ki rang ba snong ke baye don oi ke de ke por ke ba ngibe sile ki jong ki kam ki ti ki jongi na banta ban tre na banta bang yo e ka bam ka di babun ki nong snong ni la yo ki yo khao pat ki le sile ki jong ki kisam bat ngasu kerku kerdo na banta ki jong ki ba ki nang roi nang par na ka we ki sngi ka be de na banta ki kam ki ti ki jong ki bat ka we runga kerpat bat ngapan ki jingi trelang na banta ki nong snong ba khat ka po dong ka than ki jongi ot ke de ka jaka ka bakam pedeng po jongka ri khasi jungi ba kim dabun ki jing ladangi perkhat sin perkhat hanre kat kum ki ki jok ki bamanta kanang mi ki sngi ki jing kinang mi na ka we ka por skoi ka por de la kum nu ni don kam ki jing trelang na ga banta banyele ki babun ki jing la kalong hakunu kunu kurkom khamtam na ga banta ki jing snio ki bajuan jia julen shop ya ka snong ka thau la ne ka dong ka than bad ya ka ri ba ka jai ben ru hi bro ko wei to min tang le ya pelong ni ka ni ba na ka liang jong ni ka snong ba ka seng KSU circle nong Cloud pelong ni ka jing sam ni khao po ni snong jong ni po tang na sau khi kỳ long yến là
share lang nakaliang kasinong batasang ile sam minu kau hakini kipat ba te nakaliang jongi kasinong i ai kublai kitbok terwiang ya kaseng ke su nong kau circle baklala ai kaban no senyang lem yangi kinong song ki baduk kiba sem jinga hakaliang ban bit penbiang ki Junatam kamtam kabam nak benta kajing tak dong ne lockdown kabala tak yang kinong kondong sini tenga ai kublai kaseng bakanang yo ki lat lenti lene ki bor ban sakri nak benta ka jaj benriu kamtam ya kadong kathan ke jongi te ngamda don sibun kinten nga kibok na yo kimet ki bakot bakya nang la ban sakri nang ne sakmat nak benta kajaj benriu nang ba ilong den manden ki jongi nang la ekaban new core ne burom yipi ki bala trei nak benta kayap ke jong ka jaj benriu apok kan ka dong ka than ki jongi hakbe dei nak liang asnong ki jongi le sam lalai sen mentah tena kaliang jongar la sam hi si sen te namar ki nong jongi kidang bun ki ba le si ka namar bala bun ka tak bun benai bun sayu sama ki nong la bun ki ba khan bom don khau ba balas ngi ruing tengem kim yo bam su tinggal sam na kaliang snong license mentah